Kine ki style baroh phi pynkhap. Hooid, hooid, hooid. Ta ki por te kham ïaid bha kine ki style. Da la wan ki briew ki ong pynkhap ïa kumne style. Hooid, hooid. Ïoh phi pat mano ba ju pynkhap? Don ki staff ba ïa trei lang. Oh, kiba trei lang bad phi. To batai ba ïadei bad sa ka kam jong phi. Katno kynta phi ju trei, katno phi ju ïoh? Shisngi shu ju ïoh kumto 400-500 naduh 7 shiteng haduh 8 baje da miet. Ne phi nang pat? Sar, nyngkong nga trei shuwa ha shnong, hadien nga leit noh sha Mumbai pat. Ma mano ba hikai pat ïa phi? U hynmen. Oh, ma u ruh u trei kane kajuh ka kam? Hooid sir. Kata ka mut phi leit hapoh Mumbai, phi leit trei hapoh salon? Hooid sir, nga leit trei hapoh salon. Te kumno phi sngew? Ka kham biang hi sir, ban sha shnong te. Te naduh katno snem phi la trei? Sir ji, naduh 2008 nga la trei. Oh, ka dukan phi shu wai ne? Hooid sir, nga shu shim wai. Katno phi siew bai wai? 1500 sir. Katno ngut ki ïa don ba ïa trei lang? Lai ngut ïa trei sir. I pa phi pat i ju trei aiu mynshuwa? I pa ngi te i la ju trei kum peon, i ju ai um syntiew ei ei mynshuwa. La ju ïohi katu ka video ba ju thang ei da ka ding ïa ka shñiuh. Katu ka dei kaei? Oh, katu dei tang ka drama phi sir. Don ki client kiba ju wan tyrwa ïa nga, ki ong leh noh da kane kham biang kham bha. Nga pat de ngam tip sap, ngam bnai ei re ba ïadei bad katu. Ïoh shu ing kai pat. Shim hi re. Ïoh shu ja kumno kumno pat. Kitu kiba ïaleh fashion kumno ki ïaleh? Sir ji, don ki actor kumtu, ki cricketer ei ki ju khap fashion hangne ruh ki ju. Oh, kiwei te ki wan ban phah khap hangne kan? Hooid kan, ki wan phah pynbud kumtu phah khap, oi, kulmar bha phi sir ji teng teng. Mynshuwa phi don jingmut da kiwei ki kam ban trei ne? Ne phi jied hi ïa kane ka kam hi ban trei? Sir, ngam dei ban nang ba stad kham leit skul re, na kata ka daw nga la jied ïa kane ka kam. Nga wan na Bharat Jodo Yatra, na kata ka daw la jrong bha tymmen jong nga. Nga la ïohi sa hapoh TV phi. Ïa katno ngut phi khap shñiuh hapoh shi sngi? Kumtu hi 12, 13 ngut. Ha ka sngi Sunday te kham bun. Kumba 20, 25 ngut ei. Phi la ju ïohsngew kane kawei jong ngi, Mahalakshmi Yojana? Hooid sir, hooid. Ha ki bank account jong ki baduk kaba ju thep 1 lak tyngka ha ka shi snem. Oh, hooid sir. Na ka bynta jong ki baduk jong ki kynthei. Phi la pule haduh klas aïu? Sir, nga te tang klas 5. Balei phi la ïehnoh pat? Sir, na ka daw ba jynjar pisa palat, sa kawei ngi ïa don saw ngut shipara shynrang em. Oh, acha. Te ki hynmen para ki ïa trei aiu? Uwei te u la trei, uwei pat u trei salon hapoh Mumbai, uwei dang pule sha shnong. Kaei ka dei ka kongsan tam ban kiew ha ka ïoh ka kot? Kawei dei ka kamai kajih sir. Kine ki Agniveer, Sagniveer. Balei Agniveer la dei ban khang noh? Hooid kein sir. Ïa katu te ngan khang beit. Da la wan ha ka synshar khadar jong ka sorkar jong ngi, ïa katu te ngan pynduh pyndam beit. Hooid sir, ki khynnah ïa ruh ki ïa trei shitom. Te ki la ïa buh ar tylli ki part. Kawei dei Agniveer, bad sa kawei dei ki khun samla jong kane ka ri baroh ki ïa pyrshah ïa kane ka Agniveer. Phi sngew don jingïapher aïu UP bad Mumbai? Shatei te nga sngew kham duna ka pisa, na kata ka daw nga la wan noh shane. Te nga ju ïoh 12,000 ei shi bnai. Tang krim sir. To, ta, ta. Thank you mo. La dep em? Hooid sir. Very good. Lah ban leit em mynta? Hooid sir. Kane ka dei ka guarantee card jong ngi, shim. Sa ïa peit hi mo. Ka biang em? Hooid sir. Biang, biang, biang. Biang.